khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongstoiñ Circle ka la lap ba ka jingpyntrei ïa ka surok PMGSY na Nongsohpian, Domkohsam sha Nongdiwah, West Khasi Hills ka long kaba tyrti. Ïa kane la pynpaw da ki nongkitkam ka FKJGP hadien ba ki la pynlong ïa ka jingjurip ha ka sngi Palei ka taïew hadien ka jingud jingnam jong ki paidbah nongshong shnong katei ka thaiñ. Ka dei mosling tu mo. Long pynkhuid re ne khyndew. Mosling long slu re khyndew. Khyndew. Ngi la dep jurip ïa kane ka surok, ngi la lap ba ka jingbym siang bha ïa ka surok, kane ki jaka, ki jaka ki bynta bapher bapher kane ka surok. Bad ngi lap ruh ba imat ba uta u mosling um don. Uta u mosling um don bad ïa ka khyndew ki kum pynkhuid, ki la pynkhuid ki shu siang la ka siang ba ïa ka halor jong utu u khyndew kum. Te tang katto katne por kane ka surok kan sa pra noh mo kane ka rong.